Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ke Joint Action Committee, Mountain Road area, ke Bakan Top yaki prateli ki seng balang, jong katai Mountain Road, ringkat ke senjok kino sensar senong, Dang area. Ha kesantarik mentau naiwing arhajakat kendai. Kila lej kenduk biang ya Deputy Commissioner jong ka West Castles District uba ti lingwa ban bud dien ya ka jing ujor jong ki persya ki karkhana san doyong ki badan ha ka than syalang ha kani ka jing kenduk na kaleng jong ka JAC hapo ka jing alam jong samla evening nong siang komu chairman kalapan jing pencai na UDC la kaladan em kanu ka sinjam balasem de ki bor break pen halor ka jing ujor jong ki persya ki karkhana ki baran ha ka than syalang Kuak ban tip ya ka benta ka ba nakaliang jongki ke ka ba kila shim ya ta ka step sa ne ka sinjam ka jongki halor ka tu ka jing jor ka jongi ti menta si na jong khmat ngayo ban ya kran bat i bat nakaliang jongi la ong ba hadu menta impat yo e report namar ba ka motion route la yo la ka jong civil subdivision ti la ong ba ngihap ban lej ban ya kendu biang sayo SDO in charge ubade jong ka motion route civil subdivision nakaliang jongi ngidap daga jisusi ba nakaliang jong tibor ba dipet halor kani benta ba kimpat shim ya kanu benta nakaliang joki ba hadu menta wat DC 4 yo ya kanu report halor kani benta nakaliang jongi menta singi ngin sayo banlet banyak kendu biang yo SDO jongi bat ngin sayo banlet kili halor kini ki benta lani halor ti kimat ki bangila a ki jing ijor nyutli kimat ki balang ai lada nakaliang jong SDO lada umla ban ai kanu ka jingshai lana ya kanu ka report ka babiang ti nakaliang jong ka GC ngin sayo ban le syongbiang da ka executive meeting jongi bangin sayo ban rai bat ki sinjam ki ba ki ngin sa shim